Ha ryngkat ka jingkthang ba ka jingsngewsih, ki bahaïing hasem la tep don burom ïa ka met ba dang sah jong ka samla Ranisha Syiemlieh. Mynta ka nohphai sngi ka 25 tarik Kyllalyngkot 2024 ha u lum jingtep ka Balang. Hashwa ban ïarah ïa ka met ba dang sah jong ka samla, ha u lum jingtep la pynlong ïa ka jingleh niam leh rukom kaba khatduh ha ïing sah kaba don ha ka shnong Lapalang Pdeng Shnong da i Father Josh. Ha ryngkat ruh ka jingdon lang baroh ki bahaïing, ki ha ki man ki lok ki jor, ki para marjan marpa, ki para dong baroh, ki nongïalam niam, ki paralok jong ine i samla kiba la wan sngewlem bad kiwei kiwei de. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka samla Ranisha Syiemlieh ka la khlad noh ha ka miet jong ka 23 tarik u Kyllalyngkot 2024 ha NEIGRIHMS Hospital Shillong. Katkum ka jingïathuh ki bahaïing hasem jong kane ka samla ba ka jingkhlad noh jong ka Ranisha ka dei ka jingtrei torti jong ki doktor ha katei ka hospital bad kim ïoh ïa kano kano ka report na ki doktor ba kane ka khun jong ki ka shitom. Kaba khraw eh ïa kine ki riew rangbah ki jong ngi kiba la don bynta, kiba la noh synñiang kyrpang eh, kiba la ïarap ïa ngi, i Bah Charles Pyngrope MLA ba don burom jong ngi, i Bah Pynïaid Sing Syiem MDC jong ngi, kiba la noh synñiang, kiba la don lang, kiba la ïa ai mynsiem lem ïa ngi ha kane ka por jong ka jingduh noh jong ngi ïa ine i para jong ngi. Khublei shibun ïa phi ko Bah, ba ka jingleh sbun ka jong phi, ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ruh kumjuh. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ruh ïa i Bah Jemino Mawthoh iba la don bynta ha kane ka jingïarap lem, ïarap lem jong phi ban pynbit pynbiang, ban ïarap lem ïa ngi khamtam ha kane ka jingdonkam jong kaba mynta ka sngi. Nga sngewnguh shikatdei ïa ka balang baroh kawei, ki rangbah balang jong kane ka dong, ka Block 6 jong ka Lapalang. Khublei shibun ïa phi ko rangbah nongkitkam jong ka balang. Ka jingtrei jong phi, ka jingïarap lem jong phi, ka jingdon ryngkat lem jong phi, ka jingai mynsiem, ka jingpyntngen ka jong phi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ba ki kam jong ka balang baroh kin ïaid beit ïaid ryntih. Lane ba ki ïalam biang ïa nga sha ICU. Mynne por ba nga ong ba u wit u pipe, bad ynda ki la check ki sa lap ba uto u oxygen um treikam. Te da nga batai ruh ki ïaleh bun kam kumba ki thoh jingthoh. Ngam sngew ïoh ban phone ïano ïano ruh. Kylli lang seh mei ki leh kumno ïa ki oxygen. Ngam lah te ban ïoh thiah khyndiat ruh. Promise. Nangta ha ka 23 tarik pat de, ki kyntien ba la shu pruid dak malu mala ha kaba nga ruh ngam lah ban ithuh bha, kiba la thoh kumne, please call. Promise, promise, miet miet only, lane miet ïa wit ïa ka met. Kaba ngam sngewthuh shai, bad ha ka 23 kajuh ka sngi, phah rung ïa i mei please mo. Ka thoh ha ka phareng, bad kane ka kyntien ka dei ïa phi ki hynmen ki para jong i Hep Rani. Kane ka dei special ïa phi, i ong kumne ha ka phareng shuwa, I tell you all to take care of my mom please. Ngan ong da ka Khasi, nga ong ïa phi baroh, nga kyrpad ïa phi baroh ban sumar bha ïa i mei jong nga. Nangta ngam ithuh shuh katto katne ki kyntien, bad ka thoh bad sa da kiwei ki kyntien sa pynkhleh um ja seh, lane ka um please. Bad ha kajuh ka sngi hi, ha ka por 11 baje mynstep, ma nga hi da lade nga leit ban ïakynduh ïa i. Nga mut ban pynduwai ïa i. Bad ki kyntien ba i im lah ban kren, i la shu pan ïa ka dak, ba ïa ka kot ban thoh, bad i la ong kumne ïa nga. Na ka daw ba nga isynei palat ïa i, nga ruh nga la ïam lang. Te ha kato ka por i ong nga balei ïam lang kumne, baroh la tieng lut ne, nga la im te, nga khlem ïap, balei phi pat ba kumne. Nangta ka thoh da ka phareng, help, all happening this. Ka la long broken, tang ba ngam tip ki mut aïu, ngam sngewthuh shuh. Bad ka kyntien khadduh ba i ong ha nga, kaba sahnud ha nga haduh mynta ka khyllipmat ko Hep. Ka dei ba phi ong, sngewbha seh ba ïalam noh ïa nga shabar. Kane ka kyntien Hep ba nga khlem lah ban pynsuk lane pynkmen lane ban ïarap ïa phi ka khyllipmat ba khadduh. I am sorry Hep. Ki kyntien kiba pangnud shisha, ngam lah lei ei, bad shuwa ki kyntien khadduh shai Hep. Shuwa ba in mih noh da ka ïing jong i mei ba ïeit jong phi. Nga kwah ban ai phi ko Hep Ranisha. Shuwa ban ïakhlad Hep ba ïeit, shi kyntien ngi kwah ban ong. Hep ba ïeit, phi long shisha kum i mawlynnai mawkordor hapdeng jong i mei i pa jong phi. Ka ïing ka sem ka dap da ka jingkmen kyrhai haba phi dang don lang bad ngi. Mynta phin sa leit noh sha wei pat ka jaka shongneh kaba la khreh na ka bynta jong phi. Sa leit suk leit saiñ hep sha ka lynti. Kum syntiew u bih phi phuh itynnad tang shiteng por ha kper Eden i mei i pa jong phi. Mynta ba phin sa ïehnoh ïa ngi, katno ngi tmang ngi diaw ban khlad noh na phi. Hynrei ngin leh kumno pat ngim lah ban bat ïa phi. Leit suk leit saiñ hep ba ïeit, wat diaw wat buh khoh, wat sahnud ei ei ïa ki jingthmu ba khlem lah ban pyndep. To U Blei ka jingïeit un ai ïa phi ka jingjahthait bymjukut junom sha Paradise, to shong suk hep ba ïeit. Ranisha ban leit phai noh sha bneng. Ngi baroh ngi la tip, ngi la mih na bneng na U Blei, ngi dei ban leit phai sha U Blei haba la kut ka jingïeit jong ngi. Hapdeng jingsngewsih ne hapdeng jingkmen, barabor ngi dei ban pyndep ka mon jong U Blei ha ka jingïeit jong ngi. U Blei kwah ban shim noh ka khun jong kane ka ïing ban leit phai noh sha bneng. 26 tarik nga la wan ban ai sakramen kane ka jaka. Haba nga la poi kawei ka ïing, nga don kawei ka paralok barit, lai snem ka rta. Tang shu ong, "Hello, hello, ine khynnah barit, angel barit, na poi ïing ong, khublei Phadar, khublei Phadar." La sngewthuh ka sur jong nga. Hangta ka por jingïakren nga la dep ai balloon, ha ka por jingïakren nga la kylli, "Ho khynnah, peit, phi la ïoh iwei hep barit, baby, ai noh ïa nga tang shi sngi. Mynta ka sngi janmiet ngan sa la ïalam noh ha Paris, ngan sa ai ice cream, ngan sa ai ki bun ki jingbam. Nangta lashai ka sngi dang step ngan sa ong ïa phi, ïa i hep barit jong phi, i baby jong phi." Ai, em, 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 Phadar, ngam ai shuh. Lada phi kwah, shim noh u pa. No, lada phi kwah, shim noh u pa. Ine baby kulum ngam ai shuh. Peit, ha kane ka por U Blei la wan ha kane ka ïing ban ong i mei i pa jong kane ka ïing, ki baroh ki don ha kane ka ïing, nga la rai kut. Nga la rai kut ban shim noh Anisha na kane ka ïing, ban leit phai noh sha bneng. Ka jaka ha bneng ym don jingsngewsih, ym don jingpang, ym don jingkhuslai, tang ka jingkmen suda. Ha ka gospel mynta ka sngi la ïohi, Jisu u la dep 33 snem ha kane ka pyrthei. Ka por jong u ma u dei ban leit phai noh sha u Pa, ban sah lang bad u Pa. Kane ka daw u la khot baroh ki apostol, nangta ong, "Ko paralok, ko apostol jong nga, ko nga dei ka por jong nga, nga leit phai noh sha bneng. Haba ngan sa leit phai noh sha ïing jong u Pa, wat sngewsih, wat sngewdiaw, wat ïam shuh. Namar ka dei ka jaka jong phi ruh. Ha ïing jong u Pa don hajar million million tylli ki kamra thiah. Lada pynkhreh ka jaka sah, nga ruh ngan sa wan ban shaw ïa phi, ban ai ïa phi ka jaka sah hima jong U Blei." U Jisu jong nga, Jisu, lada pynkhreh jaka sah na ka bynta jong ine hep barit, ine Anisha, ban leit phai noh sha bneng. Ha kane ka por ngi baroh ngi dei ban kyrshan ïa i lyngba ka jingduwai. Ha ka jingpor kynmaw, kawei ka sngi ma nga ma phi baroh ngi dei ban leit phai noh sha bneng ban sah lang bad U Blei. Kum um slap, ha kaba um slap ban hap halor Shillong, sor Shillong, nangne sha Damsait, na Damsait sha Brahmaputra, na Brahmaputra leit phai noh sha Duriaw. Kumjuh ruh mynsiem jong nga jong phi don ka jingthrang ban leit phai noh sha bneng ban sah lang bad U Blei. Tangba ngim tip lano kumno shano ban kynduh la jingïap. Kane ka daw, ha ka gospel bun sien Jisu la ong, pynmaham ïa nga ïa phi, ka jingïap kan sa wan kum ki nongtuh. Kane ka daw barabor pynkhreh. Lada ngi pynkhreh la ka mynsiem, la long ka jingjop. Na ka bynta ïa ine i khun jong kane ka ïing, shi sngi shuwa ka ban shah poi noh, Father Devasia u la leit ban sngap la, ban ai ka met u Khrist, ban ai jingpynsleh, pynkhreh ïa i naduh sha ban leit phai noh sha U Blei. Kumjuh ruh ngi ruh ngi da kyrpad ïa u Jisu, man la ka sngi pynkhreh ïa ngi, ïarap ïa ngi, kawei ka sngi ban kynduh la jingïap ha u Khrist ha U Blei, ban kiew sha bneng ban sah lang bad U Blei. Hynñiewroi Jisu Khrist. Ki sha u Kpa. U Jisu u la ong ha ki, wat khuslai bad wat sngewdiaw, to ngeit ha U Blei bad to ngeit ha nga ruh. Don shibun ki jaka shongneh ha ïing u Kpa jong nga, bad nga ngan leit ban pynkhreh ïa ka jaka na ka bynta jong phi. Ban da kam long kumta ngan ym da ïathuh ha phi. Bad ynda nga la leit bad nga la pynkhreh ïa ka jaka na ka bynta jong phi, ngan sa wan biang bad ngan sa shim ïa phi ha lade, kumta ba phin dup ïadon hangta haba nga don. Phi tip kumno ban poi sha kata ka jaka sha kaba ngan leit." U Thomas u la ong ha u, "Ko Kynrad, ngam tip shano men leit, te kumno ngi lah ban tip ïa ka lynti ban poi shata?" U Jisu u la jubab ha u, "Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don u ban poi sha U Kpa lait da nga. Lada phi ithuh ïa nga, phi ithuh ïa U Kpa jong nga ruh. Naduh mynta phi ithuh ïa u bad phi la ïohi ïa u." Trai, ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Khublei ko Maria, kaba rap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka khoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ïaid wir kan kut ka jingshitom kan jia. Jerusalem, Jerusalem, nga thrang ïa pha ban khmih ka jingphalang nongbah U Blei ka ïing shongneh jong ngi.